Unoy alam ka khun uhnyo trap National Awakening Movement khnam ba Thomas Passah ula wokjat ya ka KGDC ba kalai wai khatwei tiligi khardop khajna shaki riu shimet klem da khot tanda uba Winston Tony Lingdo CEM KGDC hakalai tarik nailar ula ong ka KGDC kala Jubab Katkum ki Jingkylli ki ba uba Thomas upan leng ba ka right to information RTI ula kop ru hadu bawan ka VPP la sheme ka rai ban penpendapat ba habadon kam ban khot tanda thamai na ka banta ki khardop lum khajana balda don kam ka council ka kloy ban ai ki jing penshai shaunong wat RTI Try fi keren fi kali kata Jingkylli halor ke RTI bela file we ni ki na ki we ni ki activist mo syok no ti to khandiat mo tamman chu penshai chu khandiat lingba ka to ka RTI ka ba pilai ba kala ami po social media ba dapat khot khubor kawai ka bang solong ngo ka Shillong no ba itu inong file ka to ka RTI ka Jingkylli ka ba ilabu lingba ka RTI ka jongki thikkum ba ilapan lingba ki Jingkylli ila ai ti ka basoling ngo enga ka Shillong no tangani ka way ba po ki khot khubor ba social media ka don ka Jingkylli no nakatuka na itu activist yung ba ka district council ka kham khot tender ne public notice dada fikali tingi na ka district council ru in ai ke nyepi ka ta ka khot ka sla handai ka jing ka long ba ikham kali hatongi khot tender ne khot public notice ya ka tu ya ki gates ne ka Jingkylli ka jong ka kali be thik kat no tali ki work order pi ai kini ki work orders ki badan bat nga hang mat ti kini ki jo ki copies ki bangila ai sha ki to ki RTI activist ti kumang omantan ka Jingkylli ki kham kali hatongi ai public notice na ni hatongi le ka tender jinda ki kali tingi la ai ke juba ande ki Jingkylli ki kali be kat no tali ki work order tingi ai be tangka ka jingdon jong ki work order tang man shia shai lang baro nadu ka por ka basdang jong ka jingwan shimti ka jong hangi po office ya kini ki gates ki bopher ngan yetu ipi kade ka senjam ka baningkong ka bangi ngila le ka public notice ya kini ki khatwei tili ki gates ki balap po ka RTI ru ki ladon ki public notice ban ngi hangi po office di le si di RTI activist da ikwa ya ka list jong ka public notice ru ngai henry kumachu benrap ya ke ba phila kali ka Shillong no ba khatwei tili ki gates ki bangi labu haki strategic points kumachu ai nuksai phi kidon ki gates ki bangi labu ki bangi tip ba kadon ka illegal collection te baro kitu kisnam ka yai be da ka illegal ka district council ru kam yo revenue te ha ka jaka jong kitu ki illegals ka ba manta ni labu da ka belum legal da ka bangi ai da ka work order but chua bangi ai da ka work order ru ila abu da ka public notice hang ni po notice vote jong ka district council ka bangi ai por hadu nyo na di suppose ni ya ki nong application na ki nong applicant ki banwan ban apply ha ka bide bat ka jingyo o jong ki gates ti ban ong ya ban bun te ngam tharai ba ngani ha bat ka Jingkylli ka jong phi ban ong bangi pan bun andai kini ki gates ki bla don lupa na do kam mashwa ti ke shu ni pendu kat ni na kiwi ki jaka ni install shiki jaka ki bangi snuthu ba ka revenue ko jongi ka don ka jing leakage ka babon ti de tang bangin yo bangin te la kam ni ka to ka leakages ka jongi ni yo ban install ki ni ki gates haki jaka ki bangi installment ta na kini danga bakla mga kadan stage po west castles ki don ko masaw santali mo ti haki tu ki jaka ki bangi la tikna ba ki de ki illegal gate ki bala ayem na du por mashwa ni la permi da kani ka legal ka bangi ai work order ti kani ru ngan chu ong pi ka dei be tik tanga ka trial basis mo namar ba haki jaka ki budon ki illegal mashwa ni la abu da ki gates ki balong legal lingba ki work orders ti kin trekam in say pet hadin uniusnya namar bangi la ai ya kini ka work order shaki pet ba ki bapher nang tina po west castles but lada ki wan ai ka report hadin dakut ka term ko jongki ni dakut ka time period ka bangi ai namar be ka di financial year be tingin sa yo bangin ya pet ni ban khmi hato ka long em ka badon kam pade bangi nang beteng ni kita ki giat nani ngin pendu ini ki giat nama bangi snuthu ka jingbu ko jongi ini ki giat ha mantau snem ka Shillong no tang man te la kam ye ka tu ka jingya ba illegal jong ini ki giat ki badon hakati jaka